Long. Gilog ibaduk bahab belechi te wat nai kau ise on sam kau I te chem ye piri chukwa ai ise Ateba. Temang pa ay ngama. munai pi Te hajing banget te. Kano cibun. bun kau Hajing bun kau pi jin Oh, hajing Hani hajing ba. ai pi Sa hundit balay ngajing kon ni nga ba. chem Te jet ay pinya. Bahasa. Coba culi pi. Te jet ay pi. chem Tu ko boleh cibun. Te. Atu jing kon na le kai ngai chibet ba. Oh, to bahaya. Tu. okay au hey ka mansim jong ka jing sngolem na ka banta ki baduk ki barangli hapo ka dong ka them ribhoi kadang nyai rem hapo kam sim jong usamla pendap lang walang usamla obodon bha ka jing skokit kli yela ka jong ka than une usamla da ka bor bar ki jingla jong u kum uriu shimet ulam le ye kendu mar khmat ya ki nong shong shnong ki badon hapdeng ka jing ban jong ka jing duk ka ba omla banyo ya ka bam na ka jing du no ya ki kam bala hadin ka pakhang shnong ka bahadu ar pois ngi kanthi menta ka singi une usamla ulami biang ha ka sin ka baar ban letno senyang lem sha ki longying ki baduk ki baterkhong ha ka ne ka singi lala banirap hadu shispa henriu ki longying hari boh district nakaliang jong ne usamla ha ka ne ka jinglet no senyang jong u ye ki marbam ulairap ru ban penpriang ye ka jing tip kumno ban yada na ka ne ka jing pang bat kunturu ye ki pajba makin ye le ban shongkhop haying bat ban but ye ki kendon ki balabtha da ka sarkar ki babun ki pajba ki lapan pau ye ki jing skongu ye ne usamla ubal kloi ban no senyang na ka bor jong usimen ngai basibun ki jing kran gendon ki man kentho ipi da kumne bentai ki ban ong osim ko bu kontam kun ko por o don ki jing kumu kun ka tai ndai ni nam padiang ni kun ta ngi simbe tangga we ba hakum kun ko por ki wan nyara ngi kum ko snong ka thau kontam ni jing kumi ga duk ki benga si hajar ngu na banta kata ka jing ko jing kya ya ga mat ka ki ba hi masam ki lane ki ngi ba ga bedan senda ti namun kita gani kam di ahijin ru ya ki perlah buat sendrang lang ni nakaliang ke jongi kum ka snongi pen pau ka jing seungu ya ka jing yarap lang ka jing kener lang ka jong iba wa lang nak benta penyarap ya ki nong song snong ki jongi oi la sisa ngila persang hi ban wat ikilat kilenti ban pentip sekibor ki bahalor nakaliang ke jongi kum ka snong kan rei ngempat yo kita ki jing yarap hadu kaneka por ke pamenta te ngi pen pau jing sengu bala kloilan ban yarap ya ki para nongsong snong ki jongi ngi ai kublei ki jing sengu hamtam ba mai kum u samla kum u riu simet kloi ban yarap lang ya kaneka jing jenjar jong ki pajba nongsong snong ki jongi hangne hamtam gitu kiba don hapadang kejing duk kejing kerdu kejing bomyo wat ya ka ban ya ka bam te nakaliang ka jongi ni penpau kejing sengu kejing ai kublei bat ngin kit bok kit riang ba mai idang la susu banang ai kita kejing yarap kejong ban keneri kiti kejong sya gitu kiba don kam Kli ya kaban yarap lem ya ki pramen sim. Ki boy ki nong bela ki kup siliang ki sam siliang. Ki bodon la ha keleng kathan ki jongi apo riboy ki snong ki jongi ki baya tre bela ki bodon kaduk ke kerdu ki babam ja ki bat menjanmit ki batre mensengi. Gadon ke mensim ya kaban ya snok tilang bat pi ban ya ai subhai pi. Mdai sibun wala dam dei sibun ru bo pilak ban bam si bana arnai ke boong yang bak senong ndrai tang kat tu kat ne ka jing snok tilang jonga bat pi nga kerpat pi sebab pediang kawai ru ngadon ba kerpat jur hani por ke bamenta ngitip ba hani por ngimat yanu jingpang kelam barok kumangitip corona virus ane to covid-19 baki ong tong ini sengap ya ka jing
hikai jong sarkar ngin sngap ke jing hikai jong sarkar ngin bot ke ege ba hikai maka ngin yale yaune corona virus ndei tang manga ndei tang idang ba snong ndei mangi baro da ka bangin ya shong hiying ni kermen nang ne shakmat menging ngin yale ngin shong hiying ngin sumar jong khun ki ti jong ngin batai ki bat hikai ki weru kalong bangin haka we ka por ngin mat ru ya kataka kesingi ban sawan ya ka kalawai ka pernai bat kalawai ka basum